Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka KSU South West Khasi Hills District hynne ka sngi 28 tarik 10, 2024 ka la hiar ha shnong Domiasiat ban leit rakhe bad buh syntiew ha u mot lum jingtep jong i Miet Spility Lyngdoh Langrin kum shi bynta ban ñiew burom ïa i halor ka jinglong nongïalam kaba khlem pyndem ha kaba i la kyntait wat la ka UCIL ka la tyrwa da ki klur tyngka ban shah ban khlong ïa u marpoh khyndew na ka khyndew jong ka. Kum ban shu pynkynmaw, ka Miet Spility Lyngdoh Langrin bam kwai ha dwar U Blei ka la ïeng pyrshah halor ka jingtih uranium naduh ki snem 1900. Ka KSU ka la rakhe kane ka sngi kum ka sngi pyrshah uranium, Anti Uranium Day, bad hashwa ban leit buh syntiew ha u mot lum jingtep ka la don shuwa ka jingïalang leh burom. Ha kane ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u samla Dusterwell K Lyngdoh, President KSU Umdohlun Circle, ha kaba la ïoh shuwa ïa ka jingduwai na u samla Plus Borlin Kharjahrin, Environment and Cultural Secretary. Ki nongkren ha kane ka sngi ki long u Bah Wanlambox Syiemiong, Vice President barim ka KSU bad Chairman SSSS, u samla Balse Kharbani, General Secretary FKJGP South West Khasi Hills District, samla Forward Man Nongrem, President KSU South West Khasi Hills District, samla Franklin Syiemiong, General Secretary KSU West Khasi Hills District, samla Pynshai Borlang Rani, Publicity Secretary KSU CEC. Haba phai sha ki nongkren, u samla Forward Man Nongrem u la ong ba ka KSU ka la pynbna paidbah ïa ka 28 tarik Risaw jong man la u snem naduh u snem 2021 kum ka sngi pyrshah uranium, Anti Uranium Day. Ha kaba kum ka seng kan ïai kynmaw kyndiang ïa u synñiang ba ine i Miet i la leh na ka bynta ka jaitbynriew. U la ong ruh ba ñiar ha kane ka juk ban lap ïa ki briew kiba jied ïa ka jinglong duk ban buh shakhmat ïa ka jaitbynriew, kumba i ban ïa kaba jied ïa ka spah ka phew kaba la tyrwa sha i. U la ong ruh ba wat la i Miet i la khlad noh, hynrei kum ka seng ngin dang ïai long kiba la pynkhreh ban beh thong ïa ki briew ka UCIL ne ka AMD kiba pyrshang ban pynbieit ne ban wan khlong ïa u marpoh khyndew uranium. Na ka liang u samla Pynshai Borlang Rani pat u la ong ba ka KSU kan nang ïai pynskhem ïa ka jingïakhih ban pyrshah ïa u uranium bad da lei lei ngin ym ailad ba ka sorkar kan ïoh lad ban khlong ïa u marpoh khyndew uranium napoh ka dong ka thaiñ. U la kyntu ruh ïa ka ïing ka sem jong i Miet bad ïa ki khun ki ksiew ba ki dei ban ïeng skhem kumba la pruid dak bad pyni lynti ïa ki da i Miet ha ka por ba i dang im. U Bah Prijun Lyngdoh Langrin, uba dei u khun shynrang jong i Miet Spility Lyngdoh Langrin, haba ai jingkren ha lum jingtep shuwa ban buh syntiew, u la pynthikna da kaba ong ba ka ïing ka sem bad ki khun ki ksiew jong i Spility Lyngdoh Langrin ryngkat ka ïing ka sem kin ym pynjah burom ïa la ka kmie kaba la pruid dak halor jong ki bad kin ïai don syndah lem kumba ju long barabor shi katta lem bad ka KSU ban ïai pyrshah bad ong em ïa u uranium. Ngi wan da ka mynsiem iwei pa iwei na pdeng jong ngi, ngi wan da ka mynsiem ka jingsngew-ïeit, ka jingsngewkhia. Bad na kata ka daw ba ngi kum ka ïing ngim shym la don kano kano ka mynsiem ban ong ba ngin pynjah burom lane ngin aïu, hynrei na ka liang jong phi ki khun samla jong ka Hynñiewtrep kiba long kum ki shipai jong ka ri. Sa ka mut ba haba phi ïa don lang ryngkat bad ngi, ngi ruh ngi don lang ryngkat bad phi. Ha kiba bun ki bynta lada long ha kano kano ka eh ka khia ka shon ruh. Te kumba ngi la ïeng naduh ba sdang bad haduh mynta ngin ïai neh ha kajuh ka nongrim. Bad na ka liang jong phi ruh ki khun samla, ngan pynpaw mynta da ka jingsngew-ïeit, ka jingsngewnguh na bynta jong phi ba ngi kum kita ki khun ki ksiew kiba ha ïing ngim dei ban duh jingkyrmen katba ngi ngi dang don hangne ha ka sla jong ka pyrthei. Ha u snem 2005 ka mut ba haba nga rung KSU ka bynta ka jong nga na kong eh kaba nga ngan leh ban ïatrei ban ïakit mynta KSU ka long ba nga wan lang shane ba na kata ka por i Bah Wallam Syiemiong i dei president jong ka KSU Mawkyrwat Circle. Ban ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia haba ngi wan ngim tip la ngin sah shaei, ngin bam da ei. Hynrei ngi la shu wan beit. Ki ong jong Bah Wallam Bok Syiemiong, ïa ngin la leit shapoh Umdohlun, ïa ngin la leit sha Wahkaji, namar ka don ka issue uranium. Bad ngi ruh ngi la shu bud, ngi ïa mih shiteng miet na Mawkyrwat namar ban mih mynsngi la ym ïoh lad namar ki bor sipai, o ki bor pulit ki ïaleh ban khang ïa ki samla ha kito ki por. Te ngi ïa mih shiteng miet na Mawkyrwat. Mih shiteng miet ngi shu ïa thiah beit hapoh kali hapoh sumo. Bad ngan shu ïathuh ïa phi ba ha kata ka por ka long ba ynda la shai mynstep ruh baroh ngi la ïa thngan. Baroh shi miet ka mut la ïa kynruh kpoh baroh khoit ki member KSU kata ka por. Hynrei da ki mynstep pat, ki mynstep ngi la dukan sha ka KSU kata ka por kam don tang ban ong ban ïa ai sha iwei pa iwei ban ai bam kdang. Nga kynmaw te ki por jong Bah Wallam Bok Syiemiong ong to ngin ïa namta ka issue jong ka jaitbynriew. To ngim lei lei hynrei ngin ïa bam marwei moida nga kynmaw. Ïa bam marwei moida la ong ba ym dei ban ïa bam tam ïoh ym kot shuh ïa kiwei namar KSU kam don pisa ban pynbiang ka bam ka dih kata ka por. Bad hadien ba da bam dep dih sha da bam to moida sha shipila marwei moida ka long baroh shi sngi khlem ïoh bam. Ba ngi ap ïa u Bah Shylla kata ka por mo. Ngi ap Bah Shylla kata ka por ngi khlem ïoh bam baroh shi sngi. Hynrei kaei kaba sngewtynnat pat ka long ba wat la ngi shah thngan baroh shi sngi, shi miet shi sngi ngi shah thngan. Hynrei kaei kaba jia pat ka long ba kita u Bah Shylla kata ka por lane kita ki bor sorkar kim nud ban wan. Bad namta kata nga sngew ban ai burom ïa i Bah Wallam Bok Syiemiong uba la long sha u nongïalam ha kita ki por ban ïalam ïa ngi ban buh shakhmat ïa ka jaitbynriew ban klet noh ïa ka jingthngan ruh ha kata ka por namta ka ri jaitbynriew. Te kaei kaba nga kwah ban ong namta jong ngi ki samla kane ka por ba mynta. Hooid ngi la sngewthuh ba ka ïing ka sem ka la ïeng beit triang, ka la ïeng skhem ban ym ailad ban tih u marpoh khyndew uranium. Hooid ngi la ïohi i MHPLT ruh haduh ka sngi jingïap i la im duk ha kane ka ïing trep. Mo, na im duk ha ka ïing trep i la kyntait ïa kata ka spah, ka phew klur, ka spah klur kaba ka sorkar ka la tyrwa kita ki por. Bad nga kumba ong mynne ba ñiar ban shem ïa kiba kum kita ban ong ba kin ym bieit ban ong heh ïa phi da ka phew klur, 40 klur, 50 klur. Ban ñiar eh ban ong ba ka ïing ka sem kaba kyntait ïa kata namar ba ka pyrkhat lem namta jong kiwei. Te kaei kaba nga don namta jong ki dkhot jong ka seng ka long ba hooid kane ngi la ïaid ngi sngewkmen ba lyngba ka jingdon jong ka ïing ka sem kaba skhem ka nongrim ban pyrshah uranium, ka jingdon jong ki samla ki snem ba dep ban mih shakhmat namta ka ri jaitbynriew ban pyrshah uranium ka la pynlong kumne kaba ngi long mynta ha kaba haduh mynta lehse ngi dang kham don ha kata ka imsuk imsaiñ. Hynrei nga ong ïa phi ba ka lynnong uranium kam pat kut. Nangne shakhmat bad dang ha kine ki bnai ki sngi kiba la dep nga la bna ba ki don mano re mano ba wan ïaid na kane ka lynti ban ong ba ki pyrshang imat ban wan ban pynbieit ïano re ïano lane ki pyrshang ban wan ïaid lynti ban ong ba ïoh kita ki samla ki la klet ban peit ban ïada ban ker ïa kane ka dong ka thaiñ. Ki la wan lehse da ka jingbthah jong ka sorkar India. Te kaei kaba nga kwah ban ong namta jong ngi iwei pa iwei kum ki dkhot ka long ba kynmaw ba ngi dei ban long kiba la pynkhreh. Ngi dei ban long kiba la pynkhreh. Bad kumba ong mynne shibun ki sngi, shibun ki bnai, shibun ki snem kiba ngi hap mih shiteng miet bad ngi hap ban shah thngan da ki sngi na ka bynta ban pynthikna ba ka sorkar India kan ym lah ban tih u marpoh khyndew uranium. Te kum ki dkhot jong ka seng KSU bad kiwei kiwei ki kynhun symbalang ba don na ka por mynta nga ong ïa phi pynkhreh lypa na ka bynta kata. Namar ngim lah ban tip hano hano ka por ka jia bad lada ka jia nga ong ïa phi ba ngin ym lah ban ap. Hynrei ngi hap ban ong beit ïa ngi na mih namar ka jaitbynriew ka donkam, kane ka dong ka donkam na ka bynta ban ïada ban pynthikna ba kin ym lah ban ïoh lad ban tih ïa une u marpoh khyndew uranium. Kaba biang lut na dong ha dong, kaba biang, kaba ïapher na kiwei ki jaka ha ka pyrthei baroh. Namar kane ka long ka kper Eden kaba u la ai sngewbha ïa ngi bad ka dei ka jong ngi. Hynrei haba u ai ïa kane ka ri u da buh ki kyndon ruh. Bad kata kyndon ka long ba ngin im suk ha kane ka kper Eden ka jong ngi da kaba ym bit da lei lei ba ngin ktah lane ba ngin bam ïa uta u sohding adong ba la mana da u nongthaw. Te nga ngeit ba i Mei Eit i la pyndep ïa la ka jong kamram, i la rikhop, i la bat ïa la ka hukum, i khlem pynkheiñ ïa ka kyndon kaba ngi im ha ka kper Eden kaba u nongthaw u ai. Bad nga kyntu la eit lang ïa ngi baroh ki para samla ba u ding soh, ban ong ban bam sohding adong ka mut ngam thew eh tang ïa uta u ding, hynrei nga mut ban ong ba kaba shyrkhei tam mynta ka long ba lehse bun da ki nongïalam ki jong ngi bad kiba shong ha ka bor bad ki bym don ha ka bor, lehse ki bam sohding adong man ka sngi lane man ka taïew man ka bnai. Bad ka jaitbynriew ka long kumne kumba ka long. Nga lah ban ong haba ngi bam ïa ka pisa, haba ngi shah thied ha ka pisa, man ka por kata ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka kyndon kaba ngim lah ban ïada ïa la ka jong ka nongrim ka jong ngi namar ba ki ding soh adong kiba bun jait ki don. Te lada ngi bam ïa ka pisa, lada ngi bam klop ïa ki rah spah, kata ruh ka dei kawei ka kyndon kaba la pynjot ïa kane ka ri ka jong ngi kumne kumba ka long mynta. Te nga kyrpad ba lada ngi dei ki samla, lada ngi sngewthuh ba ka jingïaishah ka jong ngi, ka jingïakhun ka jong ngi naduh ki snem 90 shaneng kaba ki la ïalam ki jong Bah H. Hoping bad ngi la ïabteng ma ngi naduh ki snem 90, 2000 ter ter. Bad ngi la ïapyrshang katba lah ban ïakhun ha la i bor barit ryngkat bad phi ki sipai samla baroh ba kyrpang ïa ka KSU bad ïa kiwei kiwei ruh ki samla jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ba teng teng ngi la, ki khmat jong ngi ki la lang um bunsien. Teng teng ngi la ïakynduh ïa ka jingïaumsnam paradoh. Bad ha ka bun ki thma kiba ngi ïakynduh shane ïa kane ka jingïakhun, ka dang dei ha ka pok ka jingïalam ka jong nga naduh ki por bad ki bun ki thma kiba ngi ïakynduh hangne, ka jingïohi ka jong ngi ïa kaei ka lawei ka ban wan bad ïa kaei ka lawei kaba ngi la mad, ka dap da ka jing, ka mynsiem ka dap da ka jingsngewkhia haduh katta katta. Long kumba ong u Suthatham, teng teng ïohi ïa ka lawei kaba dum, teng teng ïohi ka lawei kaba shai. Te namar kata nga sngew ban ong, lada ngi ïa ïeng lang, ngi sngewthuh ïa ka nongrim, to ngin klet ïa kita ki, ngin ym pynkheiñ ïa ki kyndon. Lada U Blei u la ai kyrpang ïa ngi ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, to ngin ym pynkheiñ ïa ki kyndon ba la buh da kaba ngin pynkheiñ ïa kita ki jingbam ki klop ki jong ngi ha ka pisa. Namar kane ka pisa kaba nga thew ban ong u sohding adong ka long, kane ka la pynjot lut ïa ki kam jong ka jaitbynriew jong ngi naduh ki bor ba khlieh haduh ha kjat. Te namar kata nga kyntu sa shisien ban ong to ngin kynmaw biang sa shisien ban ai ha pyndonkam burom ïa u Bah H. Hoping, haba ngi pyndonkam burom ïa i Mei Spility mynta ka sngi ha kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba saw ka jong i. To ngin pyndonkam burom ïa ka da ka met, da ka mynsiem, da ka jingmut jingpyrkhat baroh bad da ka jingkitkhlieh. Te hynrei lada ngi shu ong ba ngi kynmaw ïa u Bah H. Hoping, ngi kynmaw ïa i Mei Spility, hynrei ha ki kam ki jong ngi klet, nga sngew ka long lehnohei bad ngi ïohi ka lawei ka jaitbynriew jong ngi, ka lawei jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka don ha ka jingsyier. Lada ma nga bad ma phi ngi la pyndep ïa la ka bynta ha kane ka pyrthei ba ngi im, lada ngi la leit na kane ka pyrthei, ngi la hun, ngi la pyndep. I Mei Eit i la dep leit, i Ma H. Hoping la dep leit. Bad haba ngi la pyndep ïa la ka nongrim, ai ba ki pateng, ai ba ngin bet ïa u symbai ha ki pateng ki longdien ki jong kane ka ïing ruh, bad ki longdien jong ngi, ai ngin bet ïa ki pateng ba uto u symbai jong ka nongrim u nang ïa ki pateng, u saihon, uba kine ki rangbah arngut, kine ki main rangbah arngut ki la bet, ai ba une u saihon u nang rhem, u nang bteng lyngba ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kane ka juk ba mynta la kam don jingeh shuh, ki samla baroh phi ïa tip, phi la kham shai, phi la kham stad. To ngin kynmaw, ngin ïa ïeng skhem ban ïada ïa kane ka jaka, ban ïada ïa ka ri ka jong ngi. Ngam kwah ban shim bun ka por namar ka phi dang bun ki nongkren. Nga shu ai khublei biang sa shisien ïa ka ïing ka sem jong i Mei Eit Spility, ka kong, ki hynmen ki para jong phi, i Bah Eddie Syiem, sa shisien nga ai khublei ïa phi bad ki khun ki ksiew baroh, bad nga ai khublei ruh ïa phi ki samla sipai jong ka jaitbynriew baroh kawei. To ngin nang ïa bteng ban ïa shakri jaitbynriew katba ngi dang im ha pyrthei, bad ngin pyndep, bad ngi poi ha ïing ngi ïohthiah suk. Haba ngi la pyndep ïa kiei ki kam kiba bha na ka jaitbynriew ngi ïohthiah suk, ba la ngi leit na ka pyrthei ruh ngin leit da ka jingsuk. Mait shaphrang khlur ka ri, im slem, ka ïing ka sem jong Nangkhiah Kharat, ka ïing ka sem jong Mei Spility hangne. Im slem ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Ba khylliap noh, sangeh noh, khylliap noh ïa ka lynnong jong uranium. Hynrei ong pliat thymmai ïa ka lynnong kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi kwah palat, ka long ka lynnong kaba phin pule ïa ka Inner Line Permit kawei, kaba ar ka long ba phin pliat ïa ka lynnong, kaba ar ka long ba phin pule ïa ka khyrnit kaba phra, kaba ka ktien Khasi kan rung noh ha ka khyrnit kaba phra, khnang ba kumba ka jaitbynriew ka la angnud, ka la angnud la slem naduh ki por mynshuwa. Kumba President ba rangbah jong ka seng la ong ba lada ka sorkar India ka kwah ban khlong jubor uranium, ka hap ban khlong shuwa ïa ka dohnud jong kiwei pa uwei u dkhot jong KSU. Te nga ngeit ba ki dkhot jong KSU kiba don hangne bad ki bym don ruh bad kiwei ki para dkhot jong ka jaitbynriew, nga ngeit ngin don ïa kajuh ka mynsiem, ka mynsiem ïaleh ka bym pyndem. Hooid, ngi lah ban ong ba ka sorkar ka don ïa ki tup ki man, ki don ki ter thma kiba shyrkhei. Hynrei nga sngew ban ong pat ba ka jaitbynriew jong ngi, ngi don ïa uwei pat u nongthaw, ngi don ïa U Blei uban peit uban jngoh, ngi don ïa ki lei ryngkew ki lei basa kiban peit kiban jngoh, ba wat tang khyndiat ruh kin ym lah ban thombor ban leh bor ïa ka ri kaba U Blei u la dep ban kyrkhu kyrpang hashwa ba ngi ngin wan sha kane ka sla pyrthei. Khublei shibun. Im slem ki bad dang shait dang khlaiñ ki bahaïing basem jong i mei ïeit, i mei ïeit i sah ha ïing trep i barit. Lehse i dei ïing iba nga ong i don ka jingsuk. Nga ngeit mynta i don ha dwar Blei, i don hapdeng ka jingsuk, i don hapdeng ka jingsngewkmen. Bad nga ngeit katno ka mynsiem jong i kan dap shlei miar. Ba lada ïohi lei ba ma phi ki khun ki ksiew ki pyrsa jong i mei ïeit, phi skhem ka jingmut kumba ma i i don. Nga ngeit ma i nangtei na dwar jong U Blei in pyrsad mynsiem, in pynai phi ta ka bor jingkhlaiñ kaba sngewthuh, kaba phi lah ban ïeng ban ïakhun pyrshah ïa kaei kaba lehse i mei ïeit i ïeng ha ki phew snem, phew tylli ki snem ba leit noh baroh. Te ngam don shibun, nga ngeit.